Kat bagabor bakajuk kayat berkajing start kanang kiu rasong pa kamtam wat hangi ki kun kasi. Pause ha pedeng kajing kiu jong kajing start. I kumba kin saja no apat ki dak kule kasi ki jongi. Ya kene ka artikel ngelapelat ru hakikat kubor kum maupor urupang bat kiwei hagis nem balalek no. Mentang akwa banwara lengba ka video habai dai bakane kajing tho. Kendiat abapai syaka menor ka baladap mensyua. Ujat benriu kasi jongi ula haka jingdom ngan. Haba yunujor bat ki weipat ki jat benriu. Namar bagi kasi jongi kimtip bat kimnang ban pule ban tho. Namar balai bo amdan ki dak tho satya kumbadon menta. Bat kimtip satya ya uta ua ubi. Henry kila syuem haka jing ka balatap yongit yongan. Henry day daga jingwan yu kejat jong usahib missionary na Rewells u Reverend Thomas John ubang itip ya u kum ukpa ki dak khasi ha kesnam khat pras pa sa phuwei ulawan ban saino ya kejat benriu khasi jongi na krem ka badom bamshat thaba kasngi sya ka jing syai ka bapura jong kasngi da ka ba ulawan ra ru ye ki dak tho da ka ba penyahab ya ka tin khasi ha ka ba keren bat pule. Kajingwan ra jung sahib Thomas John ya kidak tho agajat benriu kasi kala pelait ru ya gajat benriu nai kino ki bashuya pertu bud jobor bat ka ai ru yang ya karngiu ke bas kam bat ka balane namar da kajing persyang jung Thomas Jones banseng ya ka tho katar kasi kala ra ru ya ka buram bat ka kerdan jong gajat benriu benom syakren benshu hagi wei pat kijat benriu ki bahe pa chibun banyangi. Kajingle u Thomas John galalong chisha ka bapala namar wat ki babon belin ki basyun yu u kim syamlanang syu ban sedang temai da ka weipat kanong rim haki dak tho bat ka tho katar umbalong menta bat ka jingwan u Thomas John galong ban te song bat penyateliru da ka baulatei ka wei ka ktin ka wei ka jat ben riu bat ulale shitom ru ban pensyong dor bha ya ka tho katar khasi ban penya so lang ya ka rukom kren bat ka rukom tho ha kata ka rukam kabayaham bat ula pliru da ka school mission ban ajing hikaya ki beriu jongi bat da ka jing treshitom barat ba ula penggelaru syakaktin kasi na kaktin wels ya ka kat ka bakerteng rat mam ha kesnam khat pras pa sopuar bat kane ka de ka kat ka bandingkong bala tho akidak kasi da ka penyahap haru ya ka rukam tho bat ka rukam pule ha ka baki ba pule kin sngutu ya ka kumta nadu kata ka por ki kasi jongi kilayo ya kidak pule ha ka bayahab bat ka tho bat ka keren bat lengba u Thomas John lami ru shibon ki rangkan sai ki riu don sap ki riu tho riu tar jong ga jat ben riu ha ka tho ka tar ki balala ban tho bat pen mi ki kwat kasi bat ki nong tho ki ba pau ka jela ka baneng kong ki long kum umelung sosotham wei na ki nong tho kwat kasi ba pau nam bha ka juk men shwa bat kat adu menta Om tang kata kat nong isngo sarong ru bagi nong tho kasi kilanong mi syu kat banang mi kisni ki por ki nong tho ba pau nam ha kene ka juk menta ka bangila ban penyereng kat kerdan ya ka rukom tho ki jat ben riu jongi bat ki wei pat ki jat ben riu ha ka perthai bat ngisngo sarong ru ban yo I ba ki riu tho riu tar ki la penyari ka tin kasi bat kane kala nang ki stat ba ha ka pule puthi Henry ka balengwa pat kalong ha kene ka juk jongi menta kat ba kanang kiu ka pule puthi I penban kumba kin sadu jaj no kita kidak khasi tenrai lane kidak pule bala penskam da ki long shwa man shwa jongi men bam pat don kidak tho kidak pule namar babon ngim pendon kam shu ya kidak khasi bat ha kane ka video pinsyam we na kidak ubang ngim ju kham pendon kam shu menta ude udak yi namar men shwa la da tho khasi la da ong yo lane yang ki pendon kam baik da udak yi na khmat Henry menta pat ki tho lane ki ai tang da ui ka bamut EAN nang ta pat sa uwe udak ubang ngim ju pendon kam shu ha kane ka por ude udak en une udak uba pendon kam ha kar kom tho kum ya ka kantin ni nya bat ki wei Henry menta ula sedang banja no namar ha ka jaka udak en kila pendon kam baik tang da udak en Kibabon ki jing tho kasi mentai kelas dang bandu no ya udak yi bat UN kabama shu kalong bakane ka juk start jungi menta babon kila kala ki rukom tho kasi jungi khamtam hakane ka juk social media
wat ya udak pi kila bujuli no da udak F lane udak pareng haka ktin khasi jongi mentala da shuai nuksa haboang pi pha ma pi ma pha ki pendan kam da upi bai henry mentapat ngiyo i haboang pi pha ma pi ma pha ki tho fi fa ma fi ma fa mensyua ki breu haba armet kedon skawai perkekentin kabajan berkata kedai kapun kun ngam tip tharai lada kadai kene kajuk menta habaong pun kun hakaba hakajaka jong upi kila bujuli da uf hato kalong mo ban ong fun kun kane baro kadai ka jingbut teneng berkajing perkhat ban kham kloi ka tho bat snustai hakata ka rukam kran tangba kine baro ki alam baklano ya ka tho katar kidak khasi tenrai kham tam ya ka pateng ka ban sawan hadin kham tam kitoi ki banandin jungi kin yo i ya kane kin sabut ya ka rukam ka babakla kumbaong umelung sosotham kari khasi endala kerni kijing melian la ban bethat yu kun jeri jongka wala ilong ibarit ro namar ka jing melian ka penlong dok penlong snam yangi kum ka jing ya pasat jing mut lam tongin persyang ban kertiang din sa sisen ban penne yala ka tenrai om ban shubut teneng ya ka jong kiwei ho ai na galiang jong aru ngamla ban biang ban bit ya kata henry ka ka bangamut ban ong hakane ka video kalong ngin persyang Hoat kalong ka bae bangin la bai tik ban bot yaki tang bangin kan mau tang kawai ka ktin ka baang nga ngamlong uba janai ngalong uba sartap ki jing tuna hendrengin yai persyang sya ka jing janai bangin bu akhmat ya ka ktin ka baang ye ilaga jong buram ya ka jong kiwai kum tau kum kan ye ka jing a jing mot lang kalong ka jing hikai shwa na lade ka penlong ka nuksa ya kiwai bakin dang bot na din jongi Kajat benriu ke bakhlem ke ktin on om itu setia ke de kajat benriu ayu hakane ka sla jong ka perthai namar ka ktin om na bantem ban pensa pene ya ka ktin khasi ka syong hanga barapi gumna ngin le ya ka khlem da kenno khlem da jer khlem da nyau yano rito ngin ya persyang lang baro ban pene pensa ya ka ktin khasi ka balong ka ktin ka bakor doa hadu kata blai shibon